Ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bak penjaslian Rupa Premium Meghalaya. Kynnoh yalam Chonga Southwest Khasi Hills Truck Owners and Drivers Association kumjuru girkhot Chonganik Association kila Kynnoh bak Meghalaya Commercial Truck Owners and Drivers Association lani ka Mctoda kila Donbor shaba palat da ka bapinwin bat pendik ya Kynnoh nya Trok Chonga Association bana Southwest pala Kynnoh ru baki jubat iki Trok hashi tengnti bat ki pha penhap yokuk na potrok bat ki thang ru yokuk President Jongka Southwest Khasi Hills Truck Owners and Drivers Association uba Skingford Nombri ulapen pau ya kajung Swkh halor kani bat ulai thuru ba kadan ka jingalang Jongka Association menta kasngi ban shong perkhat halor kani kam ulai thu ba ka Mctoda ka kwa ban ya daw serial number Henry ka Association na Southwest Kampadang ya kata ba ka kwa ba ka jingakit ya uku ka long marshiteng kata san 4% ya ka Mctoda ba san 4% ya ka Association na Southwest Shuh ulaong baka association mana Southwest kamju penwit ya ka Mctoda hendrai ka Mctoda pat ka pendik bon rukam ya ki brio jongki ha ka ba mentale ki Draibar Trok na ka association Southwest kim Shngain Shuh wat ban ya lenti banit penhap kuk ru namar ka jing sha berngem bersit ha ka Mctoda tang ye don hang ne hinang sudep wa ya kan ka meeting jongi na ka leng ki Trok Onar Draibar Association Jongka Southwest Khasi Hills halor katoka meeting ka bangila wala khot da ki try cook try factory hapo tersat ta katok sngi milapan pau ya ke jing jongi hakabaya dai bat kan kam kit cook nang ne po onong than nong jiri namar baro si katana do bas dang hi ngilapan pau bada kumno hakamat jong kiru pajba ngilapan pau bada kumno kumnoro idai banyo san 4% na kunta jongi ka Southwest Khasi Hills bat san 4% nam taka Mctoda kata kadai karai ka balami nadu ningkong lingba ki pajba reha to kasngi ngilapan pau ya kane na kaleng joka Mctoda kim pedang ya kane karai jongi ya halor kane ka nongrim menta kasngi hato kasngi ngilapan por na ki traikuk bangindang ya por ban perkhat sani phang kane ka kam tementang lalum meeting akhmat jong ki pajba tinggilapan pau ya kata ka rai jong kam sudah ba kim pedang ya kaneka san 4% re na ka leng jong ki pajba jong isanero dadu pastang ki yang baj hak ta kanongrim balada kim pedang ya kata ka san 4% nak ta ka Mctoda ba san 4% nam ta ka Southwest Khasi Hills ka kamot ki nang ni na ka meeting jong ido kalami karai ba kim pedang ya kata ka jengkwa jong ki bakin ba ki ong ban yai ka sira nombar ne ka lan jong ki ya kaba sosi kaba sosi kalong ba maki ki penwit ki bile ben ki le Donbor ki Draibar jongi ki penhap ya ukuk hasurok ki thang ya ukuk hasurok kane kalong ka kaba ni ong bangem so ya hap kum ka asyon namar ka asyon hi kadon ka an bangiro ngidon ka hok ban seng ban ban pom ya ka asyon bangin pej ka dong ka thai ban pej ki bru la jong andre kane ki jingle Donbor jong ki teng kala kata sisa ya ki Draibar ya ki nong ya ki try Trok kabawan kit ya umar na kane kadong katahan te ka jingkwa jongi kalong ba ina imlang ina yait lang da kalanti jong ka jingsuk mdai ban penwit mdai ban penluar ya no yonoro kinu ki Draibar kinu ki try Trok ki bamon ban lei saka Mctoda ki ai ba kin lei luit bat kinu ki bakwa ban join bat ni ka Southwest makiru ki dei ban don ka lenti palai luit bandan ha kanok nok asyon namar kakam asyon kam dei ban sa penbor hang no ne kakam asyon kam dei ban le Donbor ya no kata kadai kejing kwa jongi na kaleng jongka Southwest Khasi Hills te tangkane hi kejing pensai jongi akmat jong pilang baro pajba jongka Southwest baro bangi ngin yang baj akataka nongrim bangi ru idawa baj takum no kumnoro bangin ya imlang kata kalong marsan po persen publish Ini kan phone ngidap bikin susi nomor ba buat ngidon langsung ngidon halanti mungkin kita ci yang ni bagi den kali na Southwest hilang kila pekmat kila mik ken kene kumtai longir halanti sekian ngidon ke musim ba ning so Shngain jen hagla jawan buat kita ka ni depoy factory wa ni depoy kalot factory ro kila hikmat yang ni buat ngida
Lapo yang kapan habis khidmat ini bagi galak hal tiru syak khidmat ini logi yang sode kan bangin syak le Mctoda tang ka jelal jong kuat bagi kemai bahkan dan bagi kemai ke bah lek lut nang ban ya im jalan karo Kumki Draibar jong kana ka Trok Draibar Association ka Shuh ka sihir Sngew si namar ba ka jule nyong kini ki Mctoda tang kala pendik pala tingi Sngki ban yaj Kadang ikit ukuk ro abangi ya kalan na jong teng kisah panhab kimar kilenti kisengki te kumki Draibar de long ni Sngew mo ke jule jong kini namar ngi ngim kwa ra ke bangin penbot gi ya yaki bangin penbot lang bangin dak kemtar ngi kwa bangin niat dak kata kalenti jong ka jing ya kamai lang mo teng baki tu pat yang ngi teng sak panhab ukuk napa nang to na momaram terter bangin stay sak pendik ngi stay calenti senang baca thang ro ukuk te nak leng jongi te ni penpau ke Sngew si nam ta ka jingle jong tik Mctoda nam ta ka jong action jongi marmi ni don la ka jong action gitu gidon la ka jong action tang ba ki ni ya ka action jong gitu ni klem pendik era ni ya la ka jong gitu ya la ka jong ya la ka jong marmi ni dei hok ni gitu ki ni dei hok ki action ki badai nang ne po Shuh bat ka kuk ka bami nang ne ruk makadai jong ka Shuh gitu ki Mctoda kiwan man kamai nang ne na po Shuh jongi tang baki pendik yang ki try ki badai hok ki action jong kena ka Shuh ke bau kune ukuk bumi nang ne gilang idon hane po action jong ka Shuh ki don jing siu watang si tengkaro la idon po ka action Mctoda da long hapsiu seja teng long hisab jing ken ta kadang ni badan po action Shuh te long ni skubiang kin bane kamai kaji nama kamdon kajing siu kajing hapan siu dah nang ban kinyot yang kiba kamai kiba yu nang to na Mctoda te long ni sajuk Sngew baki habdan ni kajing siu kiba sehajar strip long kakta dah yang ni kiba kamai Oh, for once I'm ready before her. Chale! Gorgeous. Let's go! Coming. How much you honk, yeah? Come on, we should leave. Chill. It's just family. Exactly. और घर वाले ही late. By the way, how am I looking? Very late. Streamers, caps, candles, a cake, definitely balloons. सब आ गया. Wait a minute. Where is everyone? Show off. Hey bro, how's it going? एक बात बता, सबसे फास्ट होकर भी हमेशा लेट कैसे? Style bro, style. Hello guys, where's the birthday boy? यहीं कहीं होगा, अपने फीचर्स को रील्स पे शो ऑफ करता हुआ. इतना बिगाड़ा जो है. Automatic gearbox, ventilated seats, sunroof. क्यों ना हो? फैमिली का सबसे यंगेस्ट भी तो है. Let's go guys, party time. Shkoda.